Shipor nakaslem jong unongsan Hima. Ki nong penyat kali na Assam ha kasinsat jan ka arpu artrik ubanay nailar kilaray ban Pynsangeh Shipor ka Jingkhang linti ya ki kali ki badon yo registration ML ha Jorabat. Kania karay kalawan hadin ka jingyalang hapadeng ki menteri sorkar ka jela Meghalaya bat Assam halor ka Jingkhang jong ki Nongñiah bat ki nonglet nongwan bat ka jing ai ka kular ba anshim ye kesin jam persha ikitu ki badon kti ha ka jingja sha thombor ha shilong ha ka khat khandai tere ubanai nailar kat kum ka tolong khubor layat pu ba ya ka ne karai la shim hadin ba menteri ka Assam ubade pet ya ka kam yadaput u atul bora ulai kendu yu sembut menteri rangba ka Meghalaya uba snyo bhalang dhar bat hadin kata ulalet jingo ya ki Nongñiah ki badon ha ka Jingkhang ha Jorabat. Henry ka Pynsangeh ya ka Jingkhang ka long tang Shipor namar ki nong penyat kali ki laong bakin up ya ka kai phot na ka special investigation team ka balathau da ka sorkar Meghalaya banto kit ya ka jingja sha thombor ki kali Assam laong ru ba ka sorkar Meghalaya kala ai jingkular bansio bailut ya ki Nongñiah bat ki try kali ki blasha akta bade ki bahlasha penjulor ya ki kali u atul bora ulalit jingo ya ki Nongñiah ha Jorabat hadin ka jinga kendu bat u sembut menteri rangba ka jela Meghalaya uba asnyo bhalang dhar ka jinga kendu ka long shibanta banwa dikilat kilenti ban penbet ki jing ki bami bat ban penti kena ba ka jingyat jingyang ha padeng ka Assam bat Meghalaya kan phai byang shakarukom ka bajulong ka kanhun ju ki Nongñiah kali ki baya ki ka ni kendu ru ya ki nong mi khmat ka sorkar Assam ha ka si ublei ban ya kren chu shu halor ki jingdawa ki jongki kani ka jingja ka bud ka jingsha thombor ka bami ha kapor ba penlong ya ka rali bala penlong da ka Khasi Students Union hanong ba shilong ka rali ka balas dang da ki jingdawa ba pher kala long ka jingele hadin baki kali kala sha thombor bat katu kat ni ngot ki brio ki lamensa kat kum ka jingtep na ki pulet hadu laipu itali ki kali kenthop ki kali ki badon yo registration Assam kila sha penjulor kat ba khan rio ngot ki brio ki lamensa ka sorkar Meghalaya kala thau ya ka SIT ban ithu ye kitu ki badon kti ha kini ki jingja bat ban pentikna ba onle kat kum ka an ka jingja kalawan ra ru ye ka jings ir ki pat ba hapdeng ki arjela bat ka jingye dei ka jingrai jong ki nong penyat kali bat Pynsangeh Shipor ka Jingkhang ka aila ki artli ki sorkar ban penbet ye ki jing bat ban penphai byang ye ki jingyat ha ka let kawan katba ki Nongñiah kidang ap ye ka kai phot jong ka jing tokit bat ka jing ye kren ki barangwan bat ka sorkar Assam